Khublei paralok ba phi dang peit ïa kane ka jingïathuhkhana kaba la ai kyrteng A Surprise to Our Children. Bad kane ka jingïathuhkhana la present da ka WKS channel. Te to ngin ïa sngap bad ïa peit ïa kane ka jingïathuhkhana. Khublei shibun paralok, nga pdiang sngewbha sa shisien sha kane ka channel WKS channel. Te mynta ngan ïathuhkhana shaphang arngut ki samla kiba shem ïa ka jingeh bad ki hadien pat ki ïoh ïa ka jingsuk. Haba sdang ka jingïathuhkhana la ong ba kine arngut ki ïeit bha ïa iwei ïa iwei tang ba kim shym la ïeit samla namar ki ïeit paralok naduh dang rit haduh ynda ki ïa heh. Te la ong ruh ba lada ki phew phew snem ki la ïa ïeit paralok beit kumne, kim shym la don kano kano ban ong ban pynpaw ïa kata ka jingïeit ba shisha kumba ki ïa ïeit samla. Hynrei ka mynsiem hapoh jong ki pat ki ïeit kdok kdok bad kim kwah ban ïeit iwei ïa iwei. Ki ju ïa pyrkhat beit ba lano kan nud ban pynpaw ïa ka jingïeit jong ki. Bad ha kane ka jingïathuhkhana ïa u shynrang la tip kyrteng kum u Ram bad ïa ka kynthei pat kum ka Sita. Te ha kawei ka janmiet kumba ju long, u Ram u ju ïa wer kai beit ïa ka Sita. Bad ma ka ruh ka ju leit beit bad u ban leit kai man la ka janmiet. Ka Sita ka ïeit, ka ïeit hooid ïa u Ram. Tang ba kam shym la nud ban pynpaw ïa ka jingïeit jong ka. Namar ka sngewthuh ïa lade ba ka dei ka kynthei, kam dei hok ban pynpaw ïa ka jingïeit jong ka ha u. Kumta ka Sita, man kaba u ïa wer ban leit kai, kam ju pep ban kyntait. Namar ka ap khmih lynti ba lano u Ram un pynpaw ïa ka jingïeit ba shisha ha khmat jong ka. Te sha ka liang jong u Ram pat, um shym la nud ban pynpaw ïa ka jingïeit, hooid u ïeit te u ïeit. Tang ba u pyrkhat ba naduh dang rit haduh ynda ki la ïa heh, ki la ïa don lang ryngkat ryngkat, kumno kein ka lah ban long ban pynpaw ïa kata ka jingïeit jong u ha ka. Namar shi khyllipmat la sngew ba ïa ka Sita kumba ka la dei ka para kaba jan tam bad u, na kata ka daw um shym la nud shuh ban pynpaw ïa ka. Te la jia ryngkat ha kawei ka sngi katba kine arngut ki dang wan kai, ynda la poi ha ïing, ki kmie ki kpa jong u Ram ki la ong kumne. Te ka kmie ka la ong, Ram, khun, peit shane, phi la heh la san, ka por ka rta ïa phi ka la dei ba phin don la ka ïing la ka sem. Te nga la don kawei ka paralok kaba don ïa ka khun kynthei jong ka. Te phi kloi ne em ban ïathoh bad ka? Namar na ka ïing ka sem jong kata ka kynthei ka dei ka ïing kaba don burom bad kaba bit ba biang lada phi poi kha ha kata ka ïing. Te u Ram mar shu ïohsngew ïa kane u la kyndit, u ong, kumno mei kata ka lah ban long? Nga te ngam sngew lah phi ban pdiang da lei lei ruh ïa. Te ka kmie ka la pynsngewthuh ïa u, hooid, ka dei khun kaba phi ong. Tang ba ka por jong phi kam shah shuh, phi hap beit ban leh ïa kane. Da phim leh ïa kane, nga ngan sa sngewsih shikatdei eh. Te u Ram mar shu sngew ïa kane, um kwah ba ka kmie jong u kan sngewsih. Te wut wut u la ong ïa ka Sita ba kan wan ïakynduh ïa u. Te ka Sita ruh kumba ju long, kam ju pynslem ban wan ïakynduh ïa u Ram. Kumta hi ki la ïakynduh baroh arngut. Bad ynda la ki ïakynduh, u Ram u la ïathuh ïa kiei baroh khoit ba ka kmie jong u ka la ong ha u. Mar kumta ka Sita ka la kyndit thret bad ka la sngewsih kthang shikatdei eh, namar ka tip ba u briew ba ka ïeit u hap ban jngai noh na ka tang shi khyllipmat. Bad dei ha kane ka por ruh hi ba ka Sita kam sngew lah sah shuh ban set ïa kata ka jingsngew jong ka. Ka la ong, Ram, nga ïeit palat ïa phi. Tang ba ka por ka la dier ïa nga ba ngan pynpaw ïa ka jingïeit ha phi. Ngam lah ban leh ei ei. Map ïa nga, tang ba ka jingïeit jong nga kan ïaineh beit ha phi shi junom. U Ram mar shu sngew ïa kine ki kyntien lei lei, u la dang kyndeh ka mynsiem bad um lah shuh ban pyrkhat kumno ba un leh. Ha kata ka por u hap ban jied ïa ka mon ba ka kmie ka la jied. Ban sngewsih ïa ka kmie um kwah. Ba u la ong, hooid to Sita, nga ruh nga ïeit ïa phi bad ngan ïadon ha ka mynsiem jong phi. Ha man la ki por, ha man ki khyllipmat, ha ki jingdonkam, ha ki jingeh, ngan ïakynmaw beit ïa phi ban burom bad ban pyrkhat bad ban ïarap ïa phi kano kano ka por. Te ha kata hi ka khyllipmat ki la ïaphet noh la ka jong ka jong da ka jingsngewsih bad da ka jingïam briew ha shi lynter ka lynti. Te ka Sita, ynda ka la poi ha ïing, ka kmie jong ka ruh ka la khot ïa ka bad ka la ong, khun, phi la samla shikatne, phi la dei ka por ba phin jied noh ïa u nongri nongsumar ïa phi, khnang ba phin suk ka lawei hadien habud jong phi. Te ha kane ka por ka Sita ka ïam hapoh ka mynsiem, hynrei ka shu kun ha khmat jong ka kmie. Bad ka la ong, ngan leh kumno kein mei, ngam sngew lah shuh ban pyrkhat. Da lei lei ruh hi ngam sngew lah te mei ban pyrkhat. Te ka kmie jong ka ka la pynsngewthuh. Bad hadien habud ka kohnguh ïa kaei ba ka kmie jong ka ka la ong. Te sha kawei ka bynta pat la pyni ba u Ram ynda u la poi ha ïing, u la shong marwei marwei bad u la ïam sngewsih haduh katdei eh. Bad u la ïam haduh ba um lah shuh ban kun shapoh ka mynsiem jong u. Bad ha kata ka por ka kmie ka la wan rung ha kamra jong u. Bad ka la kylli ïa ka kaei kaba jia haduh ba katne phi ïam khun. U Ram u ong, em phi mei, ngam la lei lei hi re, nga shu sngewsih kein. Namar nga hap ban duh noh ïa ka briew kaba da nga ïeit eh haduh katta katta. Te ka kmie ka la ong, balei khun phin da sngewsih haduh katta katta? Phi hap ban pynkhreh ïa lade, namar lashai ngin ïa leit sha ïing jong kata ka briew kaba nga la buh ba phin ïathoh ma phi. Kumta u Ram ruh da ka jingpalei ka mynsiem bad ka jingshida ba u ïeit palat ïa la ka kmie, u la ong, hooid to mei, ngan pynbit pynbiang baroh hashwa ban poi kata ka sngi. Sha kawei pat ka liang la pyni ba ka kmie ka Sita ka la ong ïa ka Sita, khun, phi pynkhreh pynkhrum, pynbit pynbiang ka ïing ka sem, da lum da sait, ki tiar ki tar, ba lashai un wan kai u briew na bynta ban ïathoh bad phi. Kumta ka Sita ruh da ka jingsngewsih ka la leh ïa kiei kiei baroh khoit ba la bthah da ka kmie. Bad ha kata ka sngi ka la bun kam bha bad ka la thait shuh bym lah shuh ban ong. Bad ka leh la ka leh namar ba ka kwah ban ïoh ka burom bad ban kohnguh ïa ka kmie ba un wan uta u briew ba ka hap ban da ïathoh shongkurim. Te ha kata ka sngi dang step bha ka Sita ka la khie, ka la pynbit pynbiang ka shet ka tiew, ka sait ka khlieng. Bad ka hap ban ap ruh ïa uta u briew ba un wan kai sha ïing jong ka ha kata ka sngi. Katba ka kmie jong ka pat ka hap ban leit sha ïew sha hat, ban leit thied leit tda, ban ïoh ban ïa bam, ban ïa dih sha ynda la wan kita ki briew. Te sha kawei ka liang pat u Ram ruh dang step u la khie, u la pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem, u la pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam ban rah ban leit sha kata sha ïing jong kata ka samla ba la pynmang da ka kmie. Da ka jingsngewsih u Ram um banse ban leh ïa kine kiei kiei baroh khoit ba u hap ban ngeit ïa ba ka kmie ka ong. Ha kane ka khyllipmat ngi sngewthuh ba kine baroh arngut kim shym la don da ka mon ban ïathoh shongkurim bad kita lane kata ka briew kaba ki kim ithuh. Hynrei ki leh ïa kiei kiei baroh khoit tang na bynta ka jingkmen jong ka kmie jong ki ba ki la pynmon, hynrei ka jingkohnguh ka dei kawei kaba khraw na bynta ka jingkmen ki kmie ki kpa jong ki. Te u Ram ynda ka por ka la dap kumba la buh ka kmie ba la dei ban leit noh sha ïing jong kata ka samla ba la pynmang ka kmie, te ki la ïaleit. Te katba dang ïaid lynti u Ram u la pait ka dohnud bad u la kynmaw ïa ki sngi baroh khoit ba la ïeit ba ïajan bad ka Sita. Hynrei u la shu kun beit ha ka mynsiem jong u ba da long katba long ruh hi u hap beit ban leh ïa kane, u la rai ha ka mynsiem jong u. Hynrei um lap sngewthuh ta ka lynti ta ki por ki ïaid kumno, namar u la jur palat ka jingpyrkhat. Hynrei kyndit kynsan ka kmie ka la phah sangeh ïa ka kali ha khmat jong ka ïing jong ka Sita. Kumta u Ram la kylli, shano mei phi mut ban ïaleit, hangno ta ka ïing jong ta ka kynthei ka don? Ka kmie ka la jubab, kane keiñ ka ïing, ale ngin ïarung shapoh. U Ram u la shah ïong, kumno, kane ka dei ka ïing jong ka Sita, balei ka kmie ka wan phah rung shuwa hangne? Te kata ka por ka Sita ruh mar shu ïohi ïa ka kmie jong u Ram bad ïa u Ram ka la kyndit bad ka la ong, phi wan kai shane mei, ale ale rung, ale shong. Te ka kmie jong u Ram ka la kylli, shano khun i mei jong phi? Te ka Sita ruh ka la jubab ba i dang leit ïew, i dang leit shiphang i la poi hi mei. Te ka ong, oh, to ym lei lei ngin ïa ap, i la poi hi em shiphang? Te ka Sita ruh ka ong, hooid keiñ mei, i la poi shiphang. Te ap mo mei, ngan dang leit tiew sha shuwa ma nga, ngin ïa dih shuwa da ka sha. Te ka kmie jong u Ram ruh ka la ong, hooid to khun, khie. Te ka Sita ka la shah ïong ngaiñ bad ka la kyndit ba kumno kine ki ïa poi shane. Kam shym lah ban pyrkhat, ka la shu lyngngoh marwei marwei ha ka por ba ka dang tiew sha. Te hadien ynda ka la ih ïa ka sha ka la leit rah sha ki Bad ki la ïa dih ki la ïa bam hangta. Te ha kata ka por ruh hi ka kmie jong ka Sita ka la wan rung noh ha ïing ba ka la wan na ïew. Kumta ka kmie jong ka Sita ka la ong, phi la wan slem kong? Te ka kmie jong u Ram ruh ka la jubab, hooid ngi la wan slem. Te phi dang wan na ïew mo? Te kmie Sita ruh ka la ong, hooid. Te to to ïa dih shuwa ka sha ngin sa kren hadien. Te ynda la dep dih sha, ka kmie ka Sita ka la ai kylli ïa la ka khun, phi mon em khun ban ïathoh shongkurim bad une u briew? Ka Sita kam nang shuh ban jubab, ka la shah ïong ngaiñ. Ka ong, i dei ine sa mei ta u briew uba phi pynmang? Te ka kmie jong ka Sita ruh ka jubab, ka ong, hooid kein khun, balei phi dang artatien seh? Ni ngam sngew lah shuh ban ong, ka Sita ka la ong kumta. Bad da ka jingkmen ka la jubab, hooid mei, nga kloi ban leh kaei kaba phi ong. Te ka kmie jong u Ram ruh ka la kylli ïa u Ram. U Ram ruh um nang shuh ban pyrkhat, u shu ong, ka long ka mon jong phi mei, nga kloi beit ban pdiang. Te hadien ynda ki la ïa dep pynbeit hangta ka la wan ka jingïasuk langbrot arliang. Te ka kmie jong u Ram ka la ïathuh ba naduh nyngkong ki sngi ba phi phi ïa ïeit paralok, phi la ïa jan phi la ïa ïeit. Te kumno kein ngi ki kmie ngin pyrkhat ei ei na bynta jong phi khun? Te u Ram la ong, kumno kein mei, ngam sngew lah shuh ban pyrkhat ha kano ka dur ka jia kumne, ngam sngewthuh ngam sngewthaw. Te ka kmie jong ka Sita ka la knieh ktien bad ka la ong, peit shane khun, haba ngi la ïohi ïa ka jingïeit jong phi baroh ngut, te nga bad i mei jong phi ngi la shong ban pyrkhat ba ka la bha ïa phi ba phin ïahap ba phin ïashong ïasah ryngkat noh. Na kata ka daw ngi sa leh ïa kane kiei kiei baroh khoit na bynta ban long kaba surprise ïa phi baroh ngut, ba ngi ruh na ïing na sem ngi suk ïa kata kaba phi phi ïa jied phi ïa mon phi ïa ïeit naduh mynsiem. Te ha kane ka por ki la shu ïarkhie ki la ïakmen bad ka long kaei kaei kaba lyngngoh bha ban peit ïa kane ka jingïathuhkhana. Namar ka don kaei kaei shalyndet jong ki kmie ki kpa ban pynkmen na bynta ki khun ki kti la jong. Kaba kham kongsan eh ha kane ka jingïathuhkhana namar ba kine ki khun ruh ki la leh ïa kaei kaei ba tang ba ki kmie jong ki ki kmen. Hynrei kim la kheiñ ïa kata ka jingkmen bad ka jingkwah jong ka mynsiem jong ki. Te khublei ïa shibun paralok, ka jingïathuhkhana ka la kut ha kane ka bynta. Ha kane ka jingïathuhkhana nga la shim na kawei ka jingïathuhkhana kaba la thoh bad kaba la ai kyrteng A Surprise to Our Children. Te da kaba burom bad da kaba kyrpad na phi ki nongkyrshan ki jong nga, sngewbha ban share, ban like bad ban subscribe ïa ka channel bad ban comment ruh la phi sngewtynnat ne em ïa ka jingïathuhkhana, khnang ba ngan lah ban ïathuhkhana ïa phi shibun shibun ki jingïathuhkhana ha kawei pat ka bynta. Te khublei shihajar nguh, khublei eh shibun ïa ki jingkyrshan ki jong phi na ka por sha ka por. Te nga ngeit skhem ba kane ka bynta ruh phi phin kyrshan biang ïa nga da kaba share, ba like bad ban subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun, thank you for watching. Ngin sa ïakynduh.